Hello ki hep khynnah kiba peit ïa kane ka channel Good News TV. Na ka liang jong ka Jingïaseng Khynnah Balang Presbyterian ka Tumasar, ngi ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng ba thiang tam U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ka jingkhublei ngi ai ruh sha ka Jingïaseng Samla KJP Synod Sepngi kaba la ai bynta ïa ngi ban ïashim bynta ha kane ka program ba kyrteng Na Ki Pher Sara, kaba dei kawei na ki program jong ki hep khynnah. Ka Jingïaseng Khynnah jong ngi ka la pynkhreh bad ka ban sa pyni ïa phi ki program bapher bapher ha kane ka taïew bad ki taïew kiban sa wan. Te shuwa ba ngin ïa khmih ïa ki program, ngan pynpule shuwa shi dkhot na ka ktien bakhuid jong U Blei bad sa ïoh jingduwai. Ngan pule sha ki shithi sha ki nong Philippi, lynnong kaba 4, dkhot ba 13, kaba ong kumne: Nga lah ban leh ïa kiei kiei baroh ha uta ba pynshait bor ïa nga. To ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, long khuid ka kyrteng jong me, wan hima jong me, long command jong me ha khyndew kumba ha bneng. Ngi ha kane ka por ngi wan ban ainguh, ban ïaroh, ban mane ïa ka kyrteng bakhuid jong me. Ngi wan ban pan map ïa ki pop ki ryngkang jong ngi. Ha kane ka por, Trai Jisu, isynei ban kat namta ïa kane ka program ka jong ngi kum ka Jingïaseng Khynnah Balang Presbyterian ka Tumasar, kan sa ïoh ban pyni ïa kine ki program lyngba kane ka Good News TV. Isynei ban kyrkhu ïa kiba peit, ïa ki namta ki hep khynnah bad ïa kine kiba la kham san. Bad ïa ki baroh kiba ngi leh ka program ne ka por ka long ka namta ka program ka jong ngi. Bad kumjuh ruh ka long ka jingkyrkhu namta kiba peit ïa kane ka Good News TV. Ngi duwai ngi pan kane ha ka kyrteng Jisu Khrist. Amen. Nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei uba la don ryngkat bad nga hapdeng ki jingpynkhreh ki jong nga ïa kane ka program ka jingïasam ïa ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong phi ki hep ki barit kiba don hangne bad kumjuh ruh kiba sngap ha la ki jong ki ïing ki sem. Nga ai khublei ruh ïa ka Jingïaseng Samla KJP Synod Sepngi lyngba jong ka Good News TV kaba la ai bynta lem ïa ngi kum ka Jingïaseng Khynnah ka Balang Presbyterian Kynton Massar ba ngin ïoh bynta lyngba jong kane ka Pher Sara. Te kane ka por, hashwa ban sdang ïa ka program, nga sngewbha ban khot ïa i Aihun Meyaka Khongwar ba in pule na ka ktien ka jong U Blei. Ngan pule na ka shithi u Paul u apostol sha ki nong Ephesus, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 8. Ki ktien kiba ong kumne: Da kaba duwai ha la ka sngi, da ka jingduwai bad ka jingkyrpad baroh ha u Mynsiem, bad da kaba sumar shaphang kane, da ka jingminot bad ka jingkyrpad baroh na ka bynta ki riewkhuid baroh, na ka bynta ka burom U Blei. Amen. Kane ka por ngin ïoh ban ïathuh khana shaphang ka jingduwai. Ka jingduwai, katkum ka ktien ka jong U Blei, nangno ngi lah ban shem? Kong, ngi lah ban shem na ka Gospel u Lukas, lynnong kaba 11, dkhot kaba 2 haduh 4. Ngi lah ruh ban shem na ka Gospel Mathaios, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 5 haduh kaba 14. Ka Lukas, lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 2 haduh ba 4. Dei. Nangta pat de, Mathaios, ka lynnong kaba katno kumto? 6, dkhot 9 haduh 13. Ka jingduwai ka dei kaei kumto kaba ngi ïakren, ba ngi ïathuh bad U Blei, ïakren bad U Blei. Mo? Namar balei ngi donkam ban ïakren bad U Blei, dei? Haba ngi don kano kano ka jingdonkam, ngi hap ban leit lyngba jong ka jingduwai. Namar balei ba ngi hap ban leit lyngba ka jingduwai? Namar ngim lah ban ïohi ïa U Blei. Balei ngim lah ban ïohi ïa U Blei? Namar ba U Blei u long ka men, u long u mynsiem, dei, u long u mynsiem. Te na kata ka daw ngim lah ban ïohi ïa U Blei. Ka dei ngi ba ngin shu leit lyngba jong ka jingduwai. Te kaei ka jingduwai? Ka jingduwai ka dei ka jingïakren ka jong nga bad U Blei. Mo, ka jingïakren jong nga bad U Blei. Balei ngi hap ban duwai? Ngi hap ban duwai namar ba ngin ainguh nyngkong ïa U Blei uba la ai ha ngi ka met kaba koit kaba khiah, u la ai ha ngi ïa ki jingdonkam ki jong ngi, nangta pat de ban ainguh ïa u, mo. Bad kumjuh ban kyrpad ïa ki jingdonkam ki jong ngi. Kino kino ki jingdonkam kiba ngi donkam ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. La ka long ha ka jingkoit jingkhiah, ka jingnang ka jingstad, ki jingdonkam ha ïing ha sem. Ka mut ngi hap pan na U Blei ha ka jingduwai. Te don hapdeng jong ngi ruh, dei ne ym dei? Ngi kum leh pop ruh, mo. Ngi kum leh pop. Namar balei? U briew baroh um dei uba hok, mo, u dei uba pop. Te ngi leh kumno? Ngi hap leit lyngba ka jingduwai ban kyrpad na U Blei, ban pan map na U Blei ïa ki jingbakla ki jong ngi. U Blei jong ngi ba kloi ban map. Dei, U Blei jong ngi kloi ban map. Te dei na kata ka daw ngi leit ha khmat U Blei ban pan map ïa ki jingbakla ki jong ngi. Bad kumjuh ruh na Lada ngi don ha ki paralok ki jong ngi kiba bakla mo, ki kum pynsngewsih lane ki kum kren pynmong ïa ngi. Te hadien ba ki la sngewthuh ba ki la pynmong, ba ki la pynmong ïa ngi, ki pan map na ngi, ngi map ne em? Ngi map, namar balei la hikai ka ktien ka jong U Blei lyngba ki jingduwai ba ngi dei ban map ïa kiba leh sniew ïa ngi, dei ne em? Ngi dei ban map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Nangta pat de ngin kyrpad ruh ïa U Blei ba un pyllait ïa ngi na ki jingsniew, un pyllait ïa ngi na ki jingpynshoi jong u Soitan. Dei, na ki jingpynshoi jong u Soitan. Te ka jingduwai ka dei ba phin duwai tang ïa lade ne phin hap duwai lem ïa ki paralok ki jong phi? Ngi hap ban duwai lem ïa ki paralok ki jong ngi kiba donkam ïa ki jingïarap ki jong ngi, namar balei? U Blei u kloi bha ban sngap. Mo, u kmen bha lada phi leit rah lem ïa ki paralok jong phi kiba don ki jingdonkam ba phin ïarap ha ki jingduwai. Don na pdeng jong ki kiba don hapdeng ki jingpang jingshitom, don na pdeng jong ki kiba don hapdeng ki jingduk jingkyrduh, don na pdeng jong ki kiba don hapdeng ki jingsngewsih. Te dei ma phi kein ki khun Khristan ba leit rah lem ïa ki ha khmat U Blei lyngba ki jingduwai. Lyngba ki jingduwai. Nangta pat de kumno phin duwai? Kumno phin duwai? Ngi khot kyrpad ïa U Blei, mo, kumba nga la dep ong mynne, nangta pat de katno sien ngi hap ban duwai? Lai sien shi sngi kumba u Daniel u duwai lai sien shi sngi. Katno sien ngi hap ban duwai? Katno sien ruh ngi lah ban duwai. Mo, katno sien ruh ngi lah ban duwai. Ym don jingkhang, ym don jingbuh por, ym don ban buh minit ïa ngi ban duwai. Katno katno ka por ngi lah ban duwai. Te ka mut ngin ïai duwai, ngin ïai duwai. Lai sien, saw sien, san sien, hynriew sien, katkum ki jingdonkam ki jong ngi, ngi lah ban leit ha khmat U Blei lyngba ki jingduwai. Dei, lyngba ki jingduwai. To, ngi hap ne em ban nang ban duwai? Ngi hap bha ban nang ban duwai, dei. Don na pdeng jong ngi ruh ki bym nang ban duwai mo, ym da nang than ban duwai, dei. Namar balei? Ka ktien jong U Blei ruh ka ong teng teng lada ngi duwai ngim da dei ban bun ktien khleh bieit mo. Bun ktien khleh bieit khlem da leit ha kata ka lynti, ngi dei ban duwai da ka lynti. Ka mut ngi hap ban nang bha ban duwai ruh. Mo, te haba ngi leit ha khmat U Blei ka jingduwai, mo, ngi hap ban nang ban duwai mo, ym dei ban duwai kulmar, nang leh bun ktien kulmar. U Blei um lah ban sngap kita mo, um lah ban pdiang. Teng teng haba ngi duwai ngi pan na U Blei namar ba ngi lah bun ktien kulmar, ngim ïoh. Balei ngim ïoh? Namar ngi pan bym dei. Ngi pan bym dei. To, teng teng ngim nang bha ban duwai kumba nga ong ïa phi shakhmat mynne, ngim nang bha ban duwai, hynrei lada ngi pan pat na U Blei ïa kita ki jingdonkam ki jong ngi, naduh ka dohnud jong ngi, tang shi kyntien ba ar kyntien ruh U Blei u lah pdiang ïa ki jingduwai jong ngi. Mo, ka don kawei ka jingïathuhkhana kaba don ha, kaba ïathuh shaphang uwei u khynnah uba dang rit kum ma phi. Ka kyrteng jong une u khynnah u dei u John. Te une u khynnah ruh um da nang ban duwai. Tang ba um ju bun ktien kulmar mo. Um ju bun ktien kulmar, um duwai kulmar ba ïa lehse U Blei um sngewbha. Te u leh kumno? Long ba une u khynnah u ju leit sha ïingmane man la ka step. Man la ka step u ju leit sha ïingmane, u shu rung u shu mih, shu rung u shu mih. Te la ong ba ki briew kiba ïohi marjan marpa ki la lyngngoh, ki ong balei une u khynnah u shu rung ha ïingmane tang shi minit ar minit u la mih noh. Te ka pynsuba sniew ïa ki briew, dei, ki ong, une u khynnah u leh kam sniew hi man. Don na pdeng jong ki kiba leit peit siar, dei, leit peit siar ïa une u khynnah ba ïoh u leh kano ba kam sniew ha ïingmane. Hynrei haba ki peit bha peit bha ki i bym leh ei ei, u shu rung u mih noh, u shu rung u mih noh. Te ka la ïaid ka por, une u khynnah ha kata ka por la ong ba la kem pang. Mo, ngi ruh ngi ïoh pang, dei. Te uta u khynnah u ïoh pang, bad kata ka jingpang ka jong u ruh ka long kaba jur bha, ka jingpang kaba la duh jingkyrmen. La rah ïa u sha hospital, bad da la poi hospital la ong ba la buh ïa u ha ICU. Mo, la buh ïa u ha ICU, bad ki doctors kiba dei ban sumar ïa u ki la wanrah khubor ha khmat ki kmie ki kpa, ka khubor kaba sngewsih. Balei ka khubor kaba sngewsih? Namar ba ym lah ban sumar shuh ïa une u khynnah. U ïoh jingpang aïu? Don jingpang ha u heart. Te ym lah shuh ban sumar ïa une u khynnah. Ki kmie ki kpa ki la sngewsih haduh katta katta. Mo, ki la sngewsih haduh katta katta. Kim nang ban leh shuh kumno kumno ruh. Te la ong ba une u khynnah ha ka por ba u dang rung ha ïingmane, man la ka step ba u ju rung tang shiphang mih noh shiphang, u ju leit tang ar kyntien u kren. Kaba nyngkong u ong, Jisu, kaba ar, nga dei u John. Tang kumta, Jisu nga dei u John, Jisu nga dei u John, man la ka step kumta beit. Jisu nga dei u John, Jisu nga dei u John. Te ha kata ka por ynda u la thiah hangta hapoh hospital, te la ong ba hapdeng ka jingduh jingkyrmen mo, ki kmie ki kpa ki la shu ïam beit namar balei? Ba u khun jong ki u la don hapdeng ka jingshitom kaba jur, bad ym lah shuh ban sumar. Kata ka dei ka jingïathuh jong ki doktor kiba long ki briew. Hynrei ha kaba kum kata ka por, ka por ba u dang thiah bha hangta, um tip briew, long ba une u John u ïohi ïa uwei u briew ba phong da ki jaiñlieh, ba ïeng ha khlieh thiah jong u John. Mo, ha kata ka por ba u ïohi kumto, khatrep mo, u ïohi ïa uta u briew ba phong jaiñlieh uba ïeng, ba wan pynithuh ïa lade, u ong kumno? John, nga dei u Jisu. John, nga dei u Jisu. John u ïohsngew, u plied ïa ki khmat. Te u ïohi shisha ïa uta u briew ba lieh ba ïeng hangta, uba ong, John, nga dei u Jisu. Bad ha kata ka por la ong ba u John u la kdew bad u la ïoh bor hangta mo, u la ïoh bor. U la lah ban plied ki khmat, u la lah ban khih ki kti ki kjat ruh. Bad ha kata ka por la ong ba ki doktor ki la sdang ban wan mo, ki ïohi kata ka jingkhih jong u John, ki la lyngngoh, ki la wan mareh ban peit ïa u jia ïa u. Ynda la wan peit, la examine ïa u John, la ong ba la don ka jingkhiah ha ka met jong une u John. La leit rah ïa kata ka khubor ha ki kmie ki kpa. La leit rah ha khmat ki kmie ki kpa da ka khubor kaba kmen ban ong ba u John u la ïoh khiah. Ynda ba ki la test ïa u John, ym shym don shuh kita ki jingpang ha u klong snam. La ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah kaba pura. Ym donkam shuh ban sumar. Te phi ïohi hangne balei u John u ïoh khiah, namar ki jingduwai. Tang ar kyntien dei, Jisu nga dei u John, Jisu nga dei u John dei. Ym don shibun ki kyntien, hynrei u pan beit thik ïa kaba dei ban pan, lane ban pynithuh ïa lade da ka dohnud baroh. Mo, da ka dohnud baroh, namar balei, haba ngi duwai, ngi dei ban duwai da ka dohnud baroh, ngi dei ban duwai da ka dohnud baroh. Te namar kata, kane ka hikai ïa phi ruh kum ki hep ki barit ba phi dei ban mlien ban ïai duwai. Mlien ban ïai duwai, ïai duwai, namar balei, ka jingduwai ka dei ka jing, kumba nga la ong shakhmat mynne, ka dei ka jingkren jong phi bad U Blei, ka jingïathuh ka jong phi ïa U Blei, ka jingdonkam ki jong phi, mo, kumba phi leit ha khmat i mei i pa, ban ong, mei mei, nga la thngan ja lane papa, nga donkam ïa kata ïa kane, mo, phi leit ïathuh. Te U Blei ruh ba la tip lypa ïa ki donkam jong phi, u donkam pat ba phi phin leit ban ïathuh ïa u, ban ong, A Blei, nga donkam ïa me, ïarap ïa nga, mo, khamtam lei mynta ba jan ki exams dei. Ïarap ïa nga Trai ba ngan ïoh ïa ka bor jingpyrkhat kaba khlaiñ ba nga lah ban pule ki kot ki sla ki jong nga. Nangta pat de ban kyrpad shuh shuh U Blei ba un pynlong ïa phi ki khynnah kiba tipsngi, kiba ïeit ïa u, nangta kiba smat ruh ban pule ka ktien ka jong U Blei. Te kumta hep barit, phi dei ban ïai mlien ha ki jingduwai bad kumjuh ruh kiba peit bad kiba sngap ïa kane ka khubor, ba kin ïai pynmlien lade ban duwai, namar ka bor jong ka jingduwai ka long ban kyrshan ïa phi ba phin lait na ki jingpynshoi, lait ïa phi na kino kino ki jingeh, ki jingïaleh, ka jingim ka jong phi. To ai ba U Blei un ïarap ïa phi, un long ryngkat lem bad phi, khnang ba phin nang ïai long kita kiba ïai minot ha ki jingduwai, bad un ai bor ïa phi ba phin long kiba ïeit ïa u, ban ïai duwai bad ban pule ruh ïa ka ktien ka jong U Blei. Na ka bynta ka burom jong u. Amen. To kane ka por ngin ïoh ban ïa duwai lang ïa ka jingduwai U Trai. Buh ki kti sha dem baroh. Hap rip ki khmat, to ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, long ka khuid ka kyrteng jong me, wan ka hima jong me, long ka mon jong me, ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ha ngi mynta ka jingpang jong ngi kaba ha la ka sngi ka sngi. To map ruh ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. To wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei sumar ïa ngi na kaba sniew, naba jong me long ka hima, ka bor bad ka burom ruh ha la katta. Amen.